Ki bahaïing hasem jong ki arngut kiba la khlad ki la sah ha ka umdum bad shah ïohngaiñ namar ba wat haduh 10 bnai ba la ïaid, hynrei ki pulit kim pat lap dak ne lap ksai satia. Mynshem snem ha ka 18 tarik u Nailur 2024, arngut kynthup ka samla Neiñsdalin Riatam, 45 snem, bad i khunlung Erika Thabah ba 5 snem ka rta, kiba sah ha Mawïong Umjapung Tariang A, ki la jah bad ha ka sngi kaba bud la lap ïa ka met ïap ka jong ki na jan ka wah NEHU. Ïa ka met ka jong ki la lap da ki khynnah kiba thmu ban leit sum sha katei ka wah. Bad ha ka jingïakren bad ki bahaïing hasem jong kine ki artylli ki longïing, kynthup ïa ki bahaïing ka samla Neiñsdalin bad Erika, ki la pynpaw ïa ka jingsah lyngngoh namar ba haduh mynta ki pulit kim pat lap satia ïa kita ki runar. I hynmen jong ka samla Neiñsdalin i la ïathuh ba haduh mynta im tip la ki pulit ki la lap ne em ïa ki runar, namar ma i ïa lade im da khlaiñ bad i shong beit ha ïing. I la ïathuh shuh shuh ruh ba ka samla Neiñsdalin Riatam ka mih ban leit ïaid kai bad i khynnah Erika Thabah ha katei ka sngi, hynrei ki khlem wan phai shuh bad dei ha ka sngi kaba bud ba la lap pynban ïa ka met ïap ka jong ki na ka wah NEHU. I la ïathuh shuh shuh ruh ba ka samla Neiñsdalin ka ju ïalam kai ïa ine i khyllung namar ba ki ïa sah marsyndah bad ki ju ïa rung ïa mih barabor bad ka dei ruh kaba ju ïa ïeit bha bad sbun mynsiem bha bad baroh ar ïing ki ïa shaniah bad kam ju don kano kano ka jingïathut. Ka mobile phone jong ka samla Neiñsdalin ka la jah khlem lap satia bad haduh mynta kaba la pynsngewbha jur ïa ki bahaïing ba ka lah ban shah pynïap dusmon bad kim sngew lah ngeit ban ïap jyllop namar ba ki khlem leit sum leit sait bad khlem rah ïa ki jaiñ kiba mih na ïing. Katba ka meiieit i Erika Thabah ka la ong ba ki pulit ki la ong ba kim pat lap ksai haduh mynta. Ka la ong ba ha ka postmortem report ka ong ba ki shah pynïap, katba ka forensic report ki ong ba ka normal bad kane ka la buh ïa ka jinglyngngoh. Ka la ïathuh shuh shuh ruh ba naduh ba la jia kane ka jingjia, ki pulit kim ju wan ban kylli na ki bahaïing jong ka, la tang haba ki leit ma ka bad ki bahaïing sha ki pulit. Bad ka la ong ba kane ka jingleh ka long lehse kumba ki pulit kim shim khia ïa kane ka jingjia tang namar ba ki dei kiba duk bad ki bym don spah. Ka la ong ba kam lah ngeit ba ki hap ne ban shu ïap hi, hynrei ka la sngewbha jur ba ka ksiew jong ka ka la shah pynïap dusmon. Ka meiieit ka la ïathuh ba ki pulit ki la ong ba kim pat ai khubor ei ei bad la kham katto katne por ba ki leit sha SP office, ka la ïathuh ba ki dang ïa bud dien ne track ïa ka mobile.